Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka sur ki nong Mawlai kaba la lam khmat da ki lai tylli ki seng bhalang, kata ka Khasi Students Union, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples, bad ka Hynñiewtrep National Youth Front, ki la tur kynsan mynta ka sngi ka 24 tarik u bnai Nailur 2021, sha khyrdop jong ka Secretariat ban pynsawa sha ka sorkar halor ka jingdawa ban suspend ïa ki heh pulit namar ka jingshah siat ïap jong u General Secretary barim ka HNLC, u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ha kane ka jingleit tur sha khyrdop jong ka Secretariat, ki la rah ruh ïa ki placard ban pyni ïa ka jingdawa jong ki. Jai, jai, jai. Iwan nak bajai ni. Iwan nak bajai, jai. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. We want ïa ka hok. We want, we want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Ngi dawa justice. Ngi dawa justice. Ngi dawa justice. We want justice. No suspension! No rest! No suspension! No rest! No suspension! No rest! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! We want justice! We want justice! We want justice! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Wat ju lehkai, wat ju lehkai. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. We want justice. We want justice. We want justice. No suspension. No rest. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ïa nong Mawlai wat ju lehkai. Ju lehkai, ju lehkai. Ïa nong Mawlai wat ju lehkai. Wat ju lehkai, wat ju lehkai. Mawlai jong ngi bym ju ailih. Bym ju ailih, bym ju ailih. Em ka kyrteng sa ka nam. Bah Cheris, Bah Cheris. We want justice. We want justice. We want justice. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! MDA government! Down, down! No suspension! No rest! No suspension! No rest! No suspension! No rest! We demand! We demand justice! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! We want justice! We want justice! We demand justice! We demand justice! Ngi dawa ïa ka hok! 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 We want justice! We want justice! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Hari la jong! Hari la jong! Hari la jong! Hari la jong! We demand justice! We demand justice! Ngi dawa ïa ka hok! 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 Na ka liang jong ngi kum ka sur nong Mawlai, hadien ba ngi la ïap u Bah Cheristerfield ha ka 23 tarik, na ka liang jong ka sur nong Mawlai, ngi la dawa bad ngi la ïakhih ha ki ta, ha ki bynta ki la dep, ha ki sngi la dep. Hynrei ngi ba na ka liang ka government haduh mynta kam shym la respond bad kam shym la shim khia ïa ka jingdawa jong u Sir Mawlai. Bad na ka liang jong ngi ha kine ki sngi ba la dep ngi la dep ki long ki jingïakhih ba la dep ki ba la ha ki bynta kiba pher pher. Bad kumjuh ngi la sdang na Mawlai bad nga sngewbha ban ong ruh ba hadien ka sit demonstration jong ngi na ka liang jong ngi mynta ngi kwah ban leit ban pynsngew hangtei hapoh Secretariat, ban pynsngew sha ka government ba ka dei ban suspend noh katba kane ka inquiry ka dang ïaid. Bad ngi sngew ruh ba kane ka jingbym shim khia jong government bad ka jingbym kwah ban suspend shipor katba kane ka inquiry ka dang ïaid, ngi kumba ka don kaei kaei ka dang ïaid namar ba ngim kwah ba kane ka inquiry katba ka dang ïaid shakhmat ba kine ki pulit kiba don kti ha katu ka step ba kin don hapoh ka. Hynrei na ka liang jong ka government ka dei ban sngewthuh bad ka dei ban shim khia noh. Namar ba ngi ruh na ka liang jong ka Sir Mawlai ngin ym lah namar ngim kwah shuh ba kumba long ha kitu ki sngi ba la dep, ha ki snem kiba la leit, bun ki samla kiba la duh noh ïa la ka jong jingim. Bad nga sngewbha ban ong ba kane ka jingleh jong ki pulit ha katu ka step, lada ka government kam suspend mynta kan pynshlur shuh shuh ïa kiwei pat lashai hadien nabud ba lada phi don kano kano jingsngewbha lane ka jingtharai sniew phin shu shim beit ïa ka jingim. Bad na ka liang jong ngi kum ka Sir Mawlai ngi don kata ka jingsngewkhia ba ngim kwah ba ka jaitbynriew ka jong ngi kin jia kumne kumne. Ba long ïa ngi mynta ka sngi ba ngin wan ban protest hatei hakhmat jong ka gate Secretariat jong ka jylla. Ka dei halor ka jingkuman jong ka sorkar ïa ka jingdawa ka jong ngi. Ngi, ka jingdawa ka jong ngi ka dei ba ngi dawa ïa ka hok, ngi dawa ban suspend ïa lai ngut kita ki pulit kiba don kti ha kaban shim noh ïa ka jingim Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ngi i ba ka sorkar haduh mynta la jan shi bnai shiteng ngi i kam pat don kaei kaei ba kan leh lane kaei kaei ba kan shim ïa kino kino ki sienjam ban suspend ïa kita ki lai ngut ki pulit kiba don kti ha kaban shim noh ïa ka jingim jong Bah Che. Te kane ruh kan long ka message sha ka government ba lada phi dang ïai kuman nangne shakhmat ngi sngew ngi la dei noh ka por ban shim noh da ki sienjam kiba kham khlaiñ lane kaban don kaba impact haduh katta katta ïa ka government. Kane ka long ka rai lada ngin sa ïashong bad ïa pynbeit, ka dei kane ka sa wan ka sa mih na ka sur ki nong Mawlai. Ngim banse, ngi hap ban lum lada ka sorkar ka dang ïai kuman, ngi hap ban lum ïa ki rangbah shnong, ngi hap ban lum ïa ki seng samla bad lehse ngin sa leit ban pan ruh ka jingïarap na ka seng kmie. Lehse da ka sorkar ka dang ïai kuman, shi ïai kuman ïa ka dei ka jingdawa ka jong ngi, ngim banse ba ngin hap ban kyrpad ïa ka seng kmie ba kan step in ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhih ka jong ngi. Te nga kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia ïa kine ki jingdawa ki jong ngi. Namar ngi ngi ïeng ban dawa beit thik tang ïa kito ki briew kiba don kti ha kaban pynïap briew. Namar kito ki pulit ha kiba leit ban set ïap ha 13 tarik ki la pynkheiñ ïa ka hok long briew man briew. Ki kham bud ruh katkum ki protocol jong ki pulit haba ki leit ban arrest ïa ki briew. Te kane ka pynlong kaei kaei ïa ngi ki samla, ïa ngi ki, khamtam ïa ngi ka sur ki nong Mawlai ba ngin sngewdom haduh katta katta namar ngi i ba ka sorkar ka long kuman palat. Te nangne shakhmat ruh ngin nang ïai bteng ïa ki agitation ki jong ngi bad ngin nang pynkhlaiñ noh, ngin nang lah ban nang khlaiñ shuh shuh ïa ki agitation ki jong ngi hadien ba ngin sa ïashong ka lah ban long lashai lashisngi hapoh la ka meeting jong ka sur ki nong Mawlai. Katkum ka lynti jong ka riti synshar jong ka ban pynbor ïa ka ba kan leh ei ei halor kine ki riew thang snam kiba la nud ban shu shim jubor ïa ka jingim jong i Bah Cherish. Ngi dang ïaid ïa ka lynti kaba jai jai, ngi dang shim ki steps kiba katkum kaei kaei kaba i suk. Hynrei lada ka sorkar kam sngap bad kam shahshkor, kan sa poi ka por ba ngin hap shim da ki lynti kiba kham eh. Bad ha kata ka por kan hap ban wan wad ïa ka sorkar ïa ngi, ym kumba ngi leit wad ma ngi mynta ïa ki ban pyni ïa ki jingthoh pynrem. Ngi leit mynta hapoh khmat gate Secretariat ban pyni ïa ki minister ïa ki jingthoh pynrem ka jong ngi halor ka jingjia. Kan sa poi pat ka por ynda ngi la shim ïa ki steps kiba kham eh, kan hap ban wad ïa ki minister ïa ngi ban pyni ka kot, peit ngi suspend ïa kine, sngewbha sngewbha noh jingkit. Kane ka bishop. No rest! No rest! Ïa ka hok! Ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok. Ngi bym ju pyndep. Bym ju pyndep, bym ju pyndep. Lad jong ngi bym ju aiti. Bym ju aiti, bym ju aiti. We demand justice. We demand justice. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Ngi dawa ïa ka hok. Em kyrteng sa ka nam. Em kyrteng sa ka nam. Ngi dawa. Ngi dawa. We want justice. We want justice. No suspension. No rest. No suspension. No rest. MDA government down, down. MDA government down, down. We demand justice. We demand justice. Ngi dawa ïa ka hok. We demand justice. Ngi dawa ïa ka hok. We want justice. We want justice.